Iroi try sin pat ngai ke pi paro kerteng ke badan portam ke jong jisu te ngakwa bangan long jing kerku ye pi lang baro te ki baju pet ikani ke channel te kini ke channel ke jong ngi a shibon ki jing hikai la kalong na benta karukom bam la kalong na ka benta ki kembat ki bapin di ki bapi suk bapi nia di hi ngasai pen batai ki bapi mla pat ban shna na mar ki pon jat pala ki kembat tenga ai hi ti kini ki bakam suk ngas pen batai hi sale umta bat pilai yo ru ka jing koi ka jing kia te ki bawan ha kani ka channel te namar ba nga la de duai yo try na do ko to por lockdown hi ong kinu ki bawan ha kani ka channel ka jonga ai kanum dei re ka jing yalam bastat jong kani ka channel hanre kan lep ka jing yalam bastat ka jong ublei te nga kan tu ru ye phi ba phin nom ya snap tai ka jing man toy jong ka do hanre kham tam ba phin ya snap ru ye ka jing man toy ka ba ye dei na kam ta ka men sim te ra da phi snap tang hi sin stio la ne ar sin stio ki jing kai ka banga ju ai kan long ka jing man toy ka ba kraw ye phi lang baro na mau try oi nga yalap bet grand bet tiki badan kishkor ban snap kin snap tenga kentu phi ba phinia puli ba ka tin ka jong ublei phinia duai ba phinia ruai ba te ka laila no ha ka hisngi wat juduna te ka e ka banga kwa bangan ai she phi men da ka sngi am na kwa bangan ai phi tenga la shu tho hang ni na ma ba ka jebeng jonga am la bun kam pala ngala klet wu teng teng te ta ka daw ngan ai phi ka jing mun ba lada phi duna vitamin A ne am lada ka vitamin A la ni ka vitamin A ka duna ha ka met ka jong phi te kini ki jingduh nong ki ba phin duh nong te ha ka ni ke video ngan batai tang ya ke jingduh nong te ka e pat ka phin le ngan batai ha ka we pat ka video te ngan ye thu e phi lada phi duna ka vitamin A phila ban brie ka khmat ka jong phi ka mut habadang pat dum ngante dang syai bernget rei phim yo isu kala long ki khmat jong phi kimla te ban yo i bha te la da dunai ka vitamin A la ban long kumta te la ban mat la ru la da phim sumar habadang biang ka por te namar kata habdun kamban sumar ken ba phin lat na ka ban mat la da duna ka vitamin A phen yo i ba kin don ki ba tho dak hakani ka bayong kin mi ki balong li lane ka bali nang ni ka le tap ba hakati ka bayong te kalong ngi she ong la long ka khmat kamut la long kum tu balong tho li ka tu kan saka kan sapelong mat la ki briu te don kam bhai ka vitamin A ha ka met ka jong phi te ngan le man la ka sngi ki jing man toy na ka banta ka koi ka khia khnang ba phin yo ma e ka jing kur khu na mar bu na pedeng jok phi phim tip re te na mar ka ta ka daw dala ma jing e phi hap ani le chim da wai ki barem te shuwa ban poi kum ka ta nga kwa bangan ai jing hi kai phi sia khnang ba phin ya suk te la da duna vitamin A kamot ka terkhong ka sni do ka jong phi ka terkhong ka sni do ka jong phi phila ban pat padang ru lada ka ayu lada ka don lada duna ka vitamin A te lada duna vitamin A la ban nom yo khon ru te don hi ki ba yo ru tang ba ki ba buon kim yo khon ru lada duna ka vitamin A te ki khmat ru ki jaw umat kum tu ka taj ka khmat te ka chem jing e ru ban long kum no ban long ban pen internet ikasni do kam la ra ban pen internet pita krim kan no ru ketuka krim kam la ra ken ban ya dei na bale baduna palat ka vitamin A te kishieng ru kitlot te kishron kishieng ru la da dunai ka vitamin A te kimi nyang mong ru kini ki badunai ka vitamin A te kumanga mentang ta kadawa nyang mong ka best bah ta kadaw PE menta ula duna bah unyang mong jonga mi tho shu hi re ki briu le ki bom lorni bah te ki mi tho shu hi re nga banga ayu kan banga don nyang mong te ngata kadawa nyang mong ka best te kemot kasni do jonga ru kala bah kum ni henry om dei tang baka bah kum ni man lakas ngi nga penbelin bet ikini ki jing pam ki be dei bet ka
vitamin A dengan cu ai tang nakabenta bapinyo ke jing ko jing khia ha kasni do onda pilata gitu ki dawai ki babha te henredon pat ki briu ki di makana ka jing di ka babha ru pita ki krim ki basniu ko toru ka ta pila bat no kup do ngapan biang bha ka ta ka bam henre pale kasni do junga kalong kum ni de ba pita da ki krim ki bom ya de bat phi ki ba pen man saw ga dor mat ka jong phi te ka jing di ka bang jule man la kasngi ubit upalong baru kajor ngasai grind lang tu ngasai di teng pat ngai do usop pomegranate watermelon ngai bot kajor te kemut ngasai le kum ta teng le do so khia teng le upudina ubiskot te kemut lai jat ki jor ngasai le teng khai u jaran nga ai bot u biskot nga ai bot ubit teng ngasai ai bet hi te plus nang ta phita ki dawai ki ba best te kemut ka kloi kan man khia te kata kade ka jingduh nong nakaba phim don ya ka vitamin A tu bleu dia ban kurkhui phi ngin sai sham ha koi pat ka videos ki bangan ai phi ki johor ki ba phi don kam ba phin bam bat kini ki vitamin A ki yarap ya usnyu ru namar bon ki ba wan shim ka wai mi isnyu ki ba kleman shim shu ba kila mi ba namar om dai tam ki ta e ka tu ko pniang ki pen melien ru i ki jing bam te kilai oi nga kong ngalai rap ha ka tu pniang pet menta usnyu junga ular ben ngam juta shu hi ka tu pniang ma balai ba ki pen lien ba ki jing bam te ki tu pat ki badang yai ta hadu menta de ba kim pen lien re ki jing bam ba don pat ru ki ba dang tlot hi ka met ka jongki ki dang pendan kam hanre don satang khindia ki ba pendan kam ya ko pniang mi snyu ki ba bon ki la kwet ki la khia ki klem ta shu na balai ba ki penbelian ru bat ki jing bam ki batei ya kemet ka jongki namar kata usnyu jongki ular ben u klem hap shu te ki ru ki klem ban shim shu te u blei ka jing sok dia ban kurkhui pilang baro ya ro itra